Tubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Subdivisional Magistrate ka Mairang Civil Subdivision haka hukum bala penmi menta ka janmit ka South Tarik ubnai nailar arajar arpuway ula pentip bala Weng no Ïaki South li ki dong jong ka snong Pyndengumïong na ka containment zone bat kini ki dong ki bakentop ya ka dong bir ka dong gate ka dong lom maralong bat ka dong lom yo kat ba ya ka dong langste rim bat ya ka dong umwi sup andang penne kum ki containment area kum shibenta bante la kamnya kajing sapriang jong kunyang jingpang COVID-19. Susuan nampat sya ya kidukan bakin play ha station Pyndengumïong tat hado ba anda penbena da kumway pan hanray la sya ya kipat ba na gini ki south ligi dong ki bala Weng na ka containment zone ban late tray like ta bat ban play ya ki karkhana kampaji na ka station. La ban kedaw hangni ba hado menta kasngi ladon hado arspa san pongot ki ba yo uknyang jingpang COVID-19 hakasnong Pyndengumïong shispa sangut ki active case but kendai ngut ki bala khlano nagane ka jingpang.